barwa ki bapet ya ka Good News TV si sien pat nakaliang ke jongi ki yang so high pitch ni ka program hakan ni ka miet. Hakan ni ka miet ni osngau ya ka kubo na ka tien ka jomplay ban sama plan ka jongi de itemen pasan BC Carson Teo ba choba ni osngau ya ka kubo ban ai nin ngap sha ka we ka jingrai ka bakar pang ban ai de ine juban ba bai ba iparlok i jongi ilom lang walang ublay on ku khu pi. Dabor jing start bril ngin la ban smau thu ya jing krau bor bat jing mayan jong ublay ulong u alpha bat u omega nabam jukot shabam jukot long utrai ulong bapela unong sela ublay halor kiblay ya utunge tupdiang halaman sim usngaham ushashkor habangi kot kerpan ukloy banyarap hapdeng ki jing jinjar uit ban snau yaki jing duai ulok bajan kinong po day utrai Pertekam itu lim nip diang kumau ba ulong blay ba du jeli ka pertek ubanget ha jing emru un ai shabom jukun long ka jing sup batu tuai ulong bapela unong sela ublay halor kiblay ya utongen tupdiang halamin sim usap ushashkor habangi kot kerpat ukloy banyaram hapdeng ki jing jenjar uit ban snau yaki jing duai ulok bajan kinong po Unyat ki umat tan upen
Ningkong penpau ya kijing sungu yo play polopli gani kalat bandan hagani ga por nagaliang jang kijing ya samla kijing business sebngi leng baga good news tv ka penpau ya kijing ai play pi baro ki basngap ya gani ga khobor aktien ka jang play hagani ga channel hagani ka por nya phai no shikaktien ka jang play kamang kwa ban ya sam ya kaktien ka jang play gani ga hagani ka por naga kitab ka ba ar kisim kalanong ka balai ka rekhat kaba khat riu khat nyo bat arpo ngan pensgo ikitien ki bakodo na kitien ki jong blai bat ula ong kumni wong utrai pendap ye gani ka them de ki kharai naba kumni wong utrai phin om yo I ya kal er limne phin om yo I ya u slap penban kata ka them ka dap da ka bat phin sayadi bat phiru bat ki jingri jong phi bat ki mrat jong phi te hakaba mistem hamar kapor kata gaching angu hakmi lawan ka na kalenti edam bat kari kaladap da ka kini kilong ki kentin ki bakodor ki jong blai ka bang kwa ban yasam ki khobor kitien ki jong u ha ka ni kapor ka bentap deng jong ka khobor kalong pendap ya ka ni ka them da ki kharai ashwa ban salej ka khobor ka kwa ban ai ka jing yathu kattu kani ke habade bat kani kitab sim hagani ke kitab latho ya ke history ke sim nadu kapor sim solomon hadu ke jingring brau se babylon ningkong kadan tang kawi ke kitab rehadin lapnong no artali ke kitab bat la khat ya ke kitab a balai bat basau bat ka hima banteng ya ka kitab ban ningkong bat bar jong samuel hangni kan thop ya ke history kisngi bakhadu deven hadu ke jingjat ke jerusalem badla penkut haga jingplai yau jehoyakin naga ying bendi da u ebel meradak hagasnam sanspa ndrupuwei shwau kres baro ki kitab ke shimpor kumbas sauspa snam ai haga talmud laong ba de u jeremia u nonglum nonglang u nong tho yakini ki kitab nabar gadon ke jingede bat ke kitab jong jeremia dan ru ki bang badai u Esra hangni lapan pau shaikdar ya ke jinglong jeng cornerstone ba kimpat kimdan ke jaga kentang ndai ha juda ke dan ke jaga kentang habis pan si ke pendap deng jong ni kubor pendap ya ke ni ke them de ki kharai kani ke them ke dan ki scholar ki bang ba kate la khat ya ka kum ka dry valley la ne barren kathem batar khong la ne kathem ka bom seiso wala persang banthung ya gini gunu gijing thung kinum seiso la ne kinum em namar kam dan kalong ka batar khong kathem ka jaka ka badan ha ka jaka balaker da kilom bat kiwei kanika haba crunch phangi kharai katho ya ki nor lani habala pu lati ya kita kitleu ke baker saudong kala benong ya kisnong thau lani kper kra banyada ana kinong shun bat ban pendap ya ki ha kita ki kharai bat kini ki kentien ka ba ilayos go pendap ya ka them da ki kharai kadai ka we ni ki jingong jong u elisha u breu jong u blai habolios go ya ka sur ka jong u blai wang ong ha kini ki sim pendap ya kini ka them da ki kharai kamenta ka banengkong ka jingyat lenti ka basliang ka baterkhong ka bomdan habing puli kitab ars im lai na du sao du khandai
ngilap kumno us im mawam umesha hakapor kabadang im us im aham uni uju ai sobha daus nyu khunlang bron shispa hajar badna ki langbrat sinrang shispa hajar penban endala yap uni us im jongki Israel uni ulayale prasya yaki Israel kajingyat lenti kasdang na Jerusalem sati Hebron hagajing sya ketika lenti ke babon bahaki kat baki nang yan kini ki briu ki yat ki yo banti bat kajing jangai kalong ko masispa 100 kilometer hamar khap jong ka hima mowam kamowap ka dan sapang mingi haki benta bakham sharum ke Jordan bat ka duriau bayam ke dei ke jaka ka baseso bat biang bha ka ban ai se ke jing thong jing tem ka donru ke jaka bomplang ka babiang ka jing ya lai ka jing tur sa prang kini ki sipai rengkat ba ke jingri jing dop kimrat kimrang ke jongki kim don borshu ka tau ka long pa ka kalar ngat hai gelenti ba ki ya maki haki wa ba de bandon kiniru ke latar khong no haba ke lapoi haga jaka bakin share dara hangta ban ap ikinong shun jong ka rimowam hangta ru kim lap shui ki kila terkhong hagani ka them ki jing thung ru kim dan shu ki bami hagani ka them dan ayeshu ki bandang seso hagani ka jaga kini ki sipai kala de ban man ya ka jing sitam ka jing jinjar ka jing kuslai ka jing atatien yala ka jong jingim ka dan ru ka jing du chikrman namar dan bandi kila terkhong hagata ka jing yalenti warus im Israel ula shepting yagini ki jing jia bat ula du ke jingkermen habang ipai se kitab Jeremia lan khat saw de khat balai men ba kala jaga nems new ha Judah ba de Jerusalem kai ka bala jaga long kini ba kraw ba tri kila pha ya ki jing khonret ban lek ban tongom na ki wa na ki andre kim sham ya ki bala ba kila lek ang ta bat haba kim lap ya ki namar ba kala terkhong kai ka bala jaga long kini kelwan pai da ka jing ngau melung da ka jing ngau lengo bat kita tap ya ki kli pakila rai para bangai pi ha bangi pai second ka benta ka maning kong nila de ban perkhat ya la ka jong ka jingem ya ka yeng ka sem dan em ka jing terkhong ka jing rat ki ka bare mensim ha ka jingem ka jongi yo ngila sha Bentar khong no daki jong kan ka perthei daki bo jong boman ka spa ka jing don jingam ka jing start ka borom perthei bat ka jing skobha perthei ki jing kwa brai jong ka kini ki penlong ya ka jing terkhong no jong ka jing long pa ka jam sim kan wan ka jing trot ka jing swai kan wan ka jing du bor ha ka ban shakri oblei pat ngimbang hiro ban shakri oblei namar habang ila terkhong ila trot kumbalong ki sipai bat ki briu ki jong im Israel ki jong im Judah bat ki jong im Israel islim Judah bat kumjuru unius im Edom kabentang ka baar kwa ban kren biang hang ni ka por kalong ka jingkerpat ban penyo ya ka bandi kini ki sipai haba kilamat ya kata ka jing terkhong ka jim jongki hagata ka jaka ka bagi sherdara Persya ya ke hima mowam hangta kim yo namar long shu ki bala supply bat ka wei kilar ngat ka penlong ya ki bakin dap da ke jing trot kin dap da ke jing sleng bat dan shu ka jing gen haka met jongki kila du no ka jing slur ka group ka jongki para ka wei kala dap da ke jing terkhong bat dan shu ka jing pentengen kat ba shakmat ki don ki nong shun ki mowam kini hakanukan ko por kin sawan hertma ya ki jong sim Israel yo sim Edom ba sim Judah ba di sipai jongki kila shepting kila kyu thathan us im Israel hak bakum kan ko por ula du jegermen ula khnyum ba la kenoru yo blai namar ya ki sipai ki jingri bat ki mran na ki lightly hima anxiety no shows im mawam dan jingtep Unius im Israel ke jinget pasapang ublay dan batip ya kabakum gani kapor ki jing omla manu ban ai jing tengen ya ke jing sosi dan borshu nama laweng no par us im Israel
upet siapa upet jalade bat kenaru yo blai kata ke jing long jong nus him Israel uduk no ya ke jingkerman kat bau Jehoshaphat us im jong ka Judah uni pat utep bau blai ulang upa em upa danbar upet shalendat jong u bat utep begini ke jing paro ladau blai u yarap kanum dan kata ke jing Namar tang da kata ka bangi IT show blai la banyo ke jing ram long balad wang hakita ki wepat kis im de tang da ka bor pat ka sur ka jong undang thulopa jong uplay bangi la ban le yekini ki baro namar tang ka kubor ka jong u ka balong ka kubor ba kan jablay ka bala ban jab yekini ki baro bat long makilas tang ban wat yo taw nong thulopa we ne ki shakri us im Israel ule thu ba dan unang ya thulopa dan unang ya thulopa ubala ban yarap yaki balong kitang silatip ya kata baro laingot usim Israel usim Judah usim Edom gila mi banai wat yau Elisha bala bagile kendu yu Elisha kai kebala jagalong kini kibriu gila persang ban kerpat yau Elisha ban yarap yaki kat bau Elisha loong yau usim Israel kilai wat yaki nong tulopa jong kibal ki jong usim ahaba mensua Badu Elisha loong biang namar u Jehoshaphat usim Judah uba itu bahayo blai komta ngan yarap yaki ngan isne yaki bad ngadon kam yo wepat unong tem bad kila wat yo taw nong tem bad la yo taw nong tem ke bad chegalong Elisha ulios ngau ya kasur ke jong blai bad wong kren haki bad endalo kren haki loong pendap ya ke tem daki karai bad hadin balap dap bad pendap daki karai ka kan sawan bad pinyo pinom yo i kal elan Islam ndai pinyo di ya ka bad pinong kinong job ya kinong shun ki jong pi long kini ki spai rengkat ba kini ki sim kila tresitam ban pendap daki karai kata katam barok kowe bad enda kila dap barok Ilong kila dap deke jinkman warap deng jong kecing tresitam. Kila de benap milenti salanongin yo mat ya kata ka kabate mensim. Kaban wan ha kata gatem. Para bengi pi habengi pai sepang kani kabenta. Kai kabadan kam galong. Ngis go thu nem bangila terkhong ha ka jinglong bagan jam sim ka chongi. Ngis go thu nem bangi danap deng ka jingtrat jong ka jinglong man sim ka chongi. Ngiran kami ka bor ka jong ublai ban yarap ingi penret jalade. Dem kerpat duai aitilot show blay. Ya thu lot ya kejing ya deti kibala dep komba ngingilong. Nang bangin yo diang ya kata kejing angnot ya kejing trang kejungi komba kade banlong. Ngiken mau yo manasi haka kitab Chronicle kalau nang aba life lai ka baspo hodu khat lai ka khan. Ngilap kumno kala ja unus im manasi. Manbau la le sipon ki kam ke paprasa ka manoblay. Blay ula penlang yaki ban hiada katma Assyria la kamyo la rasa Babylon ba la set yu la kom la te de country ba deha ka to ka por us no thu eladi po dan nap deng jong ke jingdu jengkerman ba du deus em long ke ba la check long ula dem ban duai ula pen red jal re khamat ke jong oblay ba du blay ula yu i ya kata ke jing IT lot ke jong us em manasi ba du blay ula map lot ya ke paro ke jing le manasi But ula pelaj na kita kecing syak te syakom, but kecing syak ring brow, kecing syak set yau news madase. But enda ula lain, long pleng, utrai, ulong, uplay. Para bagi kamdan kabomla hakmat kecong uplay. Ini lay syakabenta kabalay. Kecing trang, lani kecing angnot banyo di yaki kibau play un penmi, ladi un ai hangi. Hadin bakila dep banti iki karai ha barok kowe kata katem. Kilap kami ya kajing wan jeng ka ban yodi. Ni puli kitab asim lenong balai dekat arpo. Ha kapor bakas gi kastang ban mi. Kapor ka bajulet ban le aingu. Long ba kim yoi yo slap lane kal air. Badai ka bakum katapan ban.
ka kalawan na kalenti ka himaidam siya katakatem bat shagari paro kawe kisipai ki briu ki jingri jingdop pat ki mrat ki brang paro kile kamen bat kile yo bandi komba kila sliang kila trang baro shikata kini kisipai ru kila yo bor ban yale persya ikinong shun lada ki wan hakano kano kapor ki moab ki lui ya ka bakala sao bat kom kasnam ki perkhat bakini ki laigot ki sim rekat ki sipai ki laya penyap para lokhi bat kilong yang in ya le shaka jing luti bat enda ki le shaka dara ka bakis kon Israel ki kon Juda bat ki Edom ki dan enda ki la rung hangta kini ki Israel kala yang banyale ki moab kila pom ya ki kila bet ya ki bat kila kawang mau lenti haki jaka ki ba saiso bat kumjuru kila pom ya ki ding bat kila bet ya ki hadoban poi hakir hari set bat kila ya saudong bat kila jap thiau ya ke hima moab bedaus im jangka para bengai bei kani kalong ka khubor kamangidan kam ban skautu ya ledi larengidan hakano kano ka jing terkhong haka jing ya teba ka jam sim in lait shau jisu ngin lait shau blai ban ya thu kumangilong blai sa pendap yangi ya ki jing don kam kabagen jam sim ngi kan mau kan nong Samaria hakalanong ka ba sao jong gospel ka ba kum Johannes kumno kale sham yo jisu ka pukri jong chakam enna kale sham ya u kalaong ko kumno mame u jiu me pan yang kan nong Samaria bat ka bas ngautenat kalong u jisu wang lada pa pan ya ka ka bang ngana ai panum slang shu lanu kani kabriu enda kala soto ya kata ke paro bale kren balu jisu kalong ko kenrato ayang ataki ka ka banganum mantong shu shane banganum slang shu lanu barga basoto nat hadin ke kren ke babon la shem bakani kabriu kala yo ma chishai ke taki ki bom slang shu bat kala long ka way na ki missionary hasamaria hakapor kabala ya kendu yu jisu para bengai pi kani kabriu kalong kabriu kabala syakan tanyo kabriu kabala ibeng de bahaya ngasam ka imlang kasalang kala isi ya ka penban ka bakum kata kabriu kala yo bandi ya ki ki basliang ki bat siam bat ki bom sliang shu lanu ru ngasliang ya ki ba hame ki ya kersoy ono raishem sim ai ngandi bangalas liang na ka ka pukris ngur bala kersoy na krung chongme belen ba shamik shio snam ublay bala shlay kan saitli kapop pertay para bagai pi haswa bang sapun koti kan khobar nga dan kawai ka chinga thu khana ka balang kat kabala jia yo James B Stockdale uni ulai sha set bendi ko ba news nam tam ha Vietnam bat long ba ha kata kapor ba sha set bendi long kala long ka jinjar bat ba shitam shibon yo new rang ba enda ha kala de kapor yo ban pensitam laisngi kala de ban khom ban te kijat bat ki sabo haplau ban sha ya ka jing thang jo ka ski ya ka jing shet jo ka ski balu de ban hangta laisngi laimen balong ala khom gum ta la bo ya Stockdale ha kata ka jaka balu ma chi shai ka jing ter khong haka met ka phat ka ep kala chao balong ba ka jing tu chu ka ep kala penter khong ya ka met ka chong James B Stockdale ka bala che ka long nalor ba kita ki jing jar ka jing sitom uni unong ap ugat uni usho klem kot klem kai long ka snam ka bala tu na ka met ba na ka kli ka chong ban uni James B Stockdale ka bala che ka long ulayos gau ya ki jing wai ka penbang pentiang yu bo kret no ai kata ki jing jar paro yaru ya ki khubor ba kita ki prakodi ki ai men sim yu bat kalong ka jing pen yo New Stockdale bal ha ka ba kom kata ka por ka blang shashtam kaladan ka sur ka ba wan ka bong ublay unkur ku ya pi go James Stockdale long in the skeu ta ka sur kat no dap ta ki jing kamen
Udap de kejing sok kejing tian ka man sem ka chu paro walau dai wan ma de ka kejing e jin jar de sham shi sha bo play u ba ye u play u krao u ai shi shai kejing tian ha kejing jung para ba ngai bi wat lap deng jong kejing ya de ti jung ye ka patai ni la ba ke no shibon kejing e ni la ba shibon ni kan do kejing ter khong jong ka ka patai ke bor bo man ba ka pop ki ya le per shai kejing jung re ke dai ka ba kom ka ni ka por ko ki para pangi pi bagin yet jel de ko mangilang in bread lot jela de kjat chung ka ting na ka chung Jesus Christ ting sayo mat ki om bate man sim ngin sayo ka bor bang ya le prasai ki bor jo boman bat ka pom bat ngin salong kinong job ye ki bor jo setan bat ka pom para bagi pi ngi em ma ki sing ki ba ka ba shitam ngi don kam ya la de pat ya baro kum ka yeng ka sam ki kon ki ti ya la dishimat bat ka em lang ka sang ka ri ka chat pen riu bangin phai mat show blai ban yo mat sai sin ye ki om bat dai man sim ha ga ching em ka chingi bat u elisha ul kum ne u ang utrai ban dap ye ka ka tha ye ka tham da ki kharai u blai ta kam ta ka brom ka chingu amen ku pa chingi bab neng yai ngu ya me play namar ka ni ka por ka pa kodor Kamela syak sob hai ngi bagin jawaban sngau ban ngap ika ketien ko bakhu ki chome mela pli ke ni kalat ko knat pi to kerkhu yang ilang paro ki bas ngau ye ka tien ke chome lemba ke ni ke channel ye rap yang ingin ma chi shai ye ka tien ko bakhu ki chome bat kan long ke chinger khuru ye ke ching ya den ti jung ki khun ki chome ha ke ni ka sla jung ni ka prthai plait de ki chinger khu paro ki bagin ngau lemba ke ni ke channel Snow ke ching dwai chung ko kan ran bo wai na to dai ke ching ai ke bra byang ke chung Jesus Christ try ching e ba platam le pa na bom chikun lem ke ching slawat ngan misaj bor ke chung man sim bo khoi ne lai ke lor kat bat ngi ring kat bat ke ching sen sama ke chibis nat sep ngi bat baro ki be shekri me ke leng ka prathai menta ba shidu bom chikuru amen